Ki ong ba ki dohkha kim ju khabrip ki khmat. Hato dei ne em? Bad balei ki dohkha kim ju khabrip ki khmat? Mynta phin sa tip lyngba kane ka jingïathuhkhana. Ha kawei na ki hima bah kaba khraw hapoh duriaw, la synshar da uwei u syiem ïa uba la tip kyrteng kum u Syiem Madrit. Une u dei u syiem uba khraw jong ka duriaw, uba synshar halor ki dew bad ki jingat phyllung jong ka. Bad ki khun ki hajar jong u ki dei ki dohkha. Baroh ki ïeit ïa u namar ba u long uba bha, uba sbun, bad uba stad shibun eh. Ha khmat jong u kam ju don kano kano ka jingleh shiliang khmat lymne ka jingñiewbeiñ ïano ïano ruh. Bad ki hukum jong u ki long aiñ, bad ki long kiba teh naduh uba rit haduh uba khraw. Ki rai jong u barabor ki long kiba hok bad kiba shongnia. Ka khet jong u ka don ha ka jingjylliew bah jong ka duriaw, ba la shna da ki maw rubi bad ba la siang da ki karpet sohpailen bad ba la pynphyrnai da ki dohkha khlur kiba her synñia bad sngi. Ki khun ki hajar ki suk ki saiñ bad ki im ha ka jingkmen bad jinglaitluid. Ki jngi ïa ka jingjylliew bad ki per ha sla duriaw. Ki ïoh kyrhai ka bam ka dih bad ka kup ka sem naduh uba rit eh haduh uba khraw eh. Ki jingjylliew jong ka duriaw bad ki pynthah jong ka ki pynmih kyrhai ïa ki soh ki pai bad ki lyngkha ki risai ki pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki baroh. Ba kumta ha ka hima jong u ym ju don ka jingduk jingthngan lymne ym ju don riewkhliew ki ban sarong ïa la ka spah ka hajar. Tang ka jingsuk bad ka jingmanbha ka synshar skhem naduh kaba sdang haduh kaba kut. Man ka janmiet u ju pynlong ka dorbar bad la ki khun ki hajar jong u, bad u ju khot ïa ki baroh ki riewstad jong ka hima ba kin ïakren halor ki phang kiba pher bapher, khnang ba ki khun ki hajar kin sian bad kin sngewthuh bad kin long kiba leh adkar. Ha kaba kut jong kine ki jingïakren baroh, sa ma u pat u buh ki jingsneng jingkraw kumno ba kin im bad kin roi parum pareh ha ka jingsuk jingsaiñ. U batai bin pa bin kumno ba kin ïeit ïa ka jingïalong kawei khnang ba ka pait ka pra kan ym ïoh jaka ban tyngkhap hangno hangno ruh. La ngi don bun jait bun rukom, bun rong bun rup ki rukom ki jinglong jong ngi, hynrei ngi dei ban bat skhem ïa ka jingïalong kawei, la ong u syiem. La ngi jrong ne la ngi lyngkot, la ngi shu par ne la ngi shu jngi, la ngi don shi khlieh ne ar khlieh, lane 10 khlieh, ka jaitbynriew hi ka long kawei. Ai ba ka jingsarong bad ka jingmeng kin ym synshar ïa ka jabieng jong ngi kumba long ïa kiwei pat. To ai ba ngin bat skhem ïa ka jingïeit bad ka jingryntih. Hynrei, u la ong, kaba kham donkam kaba nga dei ban pynkynmaw ïa phi ka long ba ngi don uwei u nongshun uba khraw jong ngi, bad uta u dei u khun bynriew, uba ju kieng da la ki lieng bad uba ju jngi ha sla duriaw. Nga ngeit bun na pdeng jong phi phi la ïohi katno tylli ki lieng bad katno ngut shuh ki mynsiem briew ba ka duriaw ka la nguid tylli ïa ki ha ki jingjylliew jong ka. Pynban la kata ruh um man thngan satia. Un ïaleh bad ïa ïaleh ban jop ïa ka, hynrei da lei lei ruh un ym man lah satia lada ma ngi baroh ngi long kiba sian bad kiba bat ïa ka jingtip briew. Phi tang shu ïohi ïa ki lieng ba ki kieng, shisyndon phi dei ban ngam sha duriaw. Une u briew u don ki jar bad ki khwai kiba lah ban kem bad tong ïa ngi, bad ban pynïap, bad ban bam doh ïa ngi. Um don ka mynsiem ïatip lem shaphang jong ngi. Namar kata ko ki khun, ko ki hajar, to shah shkor bad to kynmaw ïa kine ki jingsneng jong nga, te phin sa manbha bad lait na ka jingïap. Ïa kine ki kyntien u syiem u ju pynkynmaw barabor barabor ïa la ki khun ki hajar jong u. Hynrei kumba ju long bunsien bunsien ngim ju sngewtynnat ïa ki jinghikai, jingsneng bad pyni, bad ngi kwah beit ban ïaleh pyrshah ïa ki. Kumta ka long ha ki khun ki hajar jong une u syiem ruh. Ka jingphyrnai bad ka jingitynnat jong ka sla duriaw ka khring ka khroh ïa ki kum ka bor jadu aiu re. Man ka sngi ki mih sha sla duriaw ban ïalehkai ïaleh sngewbha bad ban mad ïa ki kjat sngi kiba syaid kiba pynkmen haduh katta katta ïa ka dohnud jong ki bad ki hiar shapoh ñiamra ka duriaw haduh tad ynda la sep ka sngi. U Syiem Madrid u don kawei ka khun kynthei kaba kyrteng ka Koilena. Ka long ruh kaba bhabriew haduh katta katta. Ïa ka u kpa u ïeit thep mynsiem bad um ju kwah ba kan mih na ïing syiem. La ap bad ker tawiar ïa ka da ki hajar ki shipai ryngkat bad ki shakri shakor kiba bud ha kti ha kjat. Bunsien ka ju ïohsngew na ki paralok jong ka ïa ka jingitynnad jong ka sla duriaw bad ka dohnud jong ka ka thrang dik dik ban ïohi bad ban mad ïa ki kjat sngi ba syaid bad ban pynkmen ïa ka dohnud jong ka ryngkat ki er pyngngad. Katba ki sngi ki nang wan, ka jingthrang ka nang jur nang jur haduh ba kam sngew lah shuh. Ka pisa ka lynga, hynrei kam nud pat ban mih khlem da ïoh hukum na la u kpa. Ha kawei ka sngi ka la leit paw sha u kpa bad ka la buh ïa kane ka jingkyrpad, ka da ong, Pa ba ïeit, nga la shu shong set slung tang hapoh ïing syiem khlem da tip ei ei shaphang la ka jong ka hima. Lada ka burom jong phi ka shah, nga kwah ban leit kai tang jingjang ban weng ïa ka jingptai kaba tap ha nga kum u lyoh. U kpa tang shu ïohsngew ïa kane u la sngewsih. U la ong ha ka, Khun, nga tieng ba phin mih shabar jong ka hima jong ka ïing syiem, ïoh jia kano kano kaba sniew ha ka jingim jong phi. Ka Koilena ka la kem ktien bad ka la ong, Wat nym khuslai ei ei pa ïa kata, tang jingjang nga la wan. Ha kaba khadduh u kpa um banse ban shah ïa ka namar ba ka khroh shi khroh ïa u. Ko khun, kynmaw ïa kane, u la ong. Da lei lei ruh phim bit ban leit jngai. Nangta u hukum ïa ki nongbud nongrap bad ki shipai ki suwar ba kin synran ïa ka. U da bthah kyrpang ruh ba ki dei ban husiar ha kiei kiei baroh. U pynkynmaw ïa ki u da ong, u briew u dei u nongshun ba khraw tam jong ngi. Bad namar kata, to da leh husiar bha. Da ïaid husiar bha, bad ban ym dei ban leit kiew sha sla um. Ka Koilena pat kum ka masi set sem, tang shu khlaiñ na khmat u kpa, wut ka suh sha sla duriaw, ka rynsied ka jngi bad ka leh sngewbha hangta. Ka ong ruh de, haduh katne ka jingitynnad jong ka sla um pleng. Ka la kren lyngngoh marwei marwei ha la mynsiem. Bad kumta ka jngi ka leh kmen bad ki paralok jong ka baroh shi sngi haduh ba ka dohnud jong ka kan da hun hi jrut. Ki nongtong dohkha, ynda ki ïohi ïa ki lymbung ki dohkha, ki la bret ïa ki jar jong ki na ki lieng bad ki la tong lut khaid ïa kita ki dohkha baroh. Ka Koilena ruh ka la ngat hangta. Tang katto katne tylli ki la lait ban leit ïathuh ïa ka khubor ba sngewsih ha u syiem. Bad tang shu ïohsngew ïa kata ka khubor, u syiem u la kyllon rynïeng rynïeng kram ba la jur than ka jingsngewsih. Ki lum, ki myntri, ki korbari ryngkat bad ki bakhraw batri bad ki paidbah baroh jong ka duriaw ban ïasngewsih lang bad ban pyntngen ïa u syiem. Hynrei u syiem um shem jingtngen shuh. Ynda u la kyndit na kata ka jingïap ler bad ba u la shong halor ka khet, u kren ïa kine ki kyntien sngewsih bad u ong, nga la dei ban phah khrai khlieh ïa phi baroh ha u triang, namar ba phim shym la suidñiew satia ïa ki jingsneng jingbthah jong nga. Nga la duh lehnoh ei ïa la ka khun, bad nga tip ngan leit hiar sha jingtep ha ryngkat ki ummat bad u ñiuhlieh jong nga. Nangno pat ngan ïoh da kawei pat. U ïam paidnud paidnam hangta, bad baroh kiba don hangta ki pyndem ïa la ki khlieh da ka jingkhñiuh, bad ym don shuh uba nud ban ang tang shi kyntien ruh, namar ba ki la sngewthuh shai ba ki la lyndet bad ki la kheiñ dew thala ïa ki jingsneng jingpyni jong u baroh. Kaei ka jingpynshitom kaba dei hok ba ngan ai halor jong phi, u la ong. Lada ngan phah ïa u triang ban mait ïa ki khlieh jong phi, kam pynmyntoi ei ei ruh em ïa nga. Hynrei namar ka jingbymkohnguh bad ka jingkheiñ dew thala jong phi ïa ka jingsneng jingkraw jong nga, ngan ai halor jong phi kawei ka jingpynshitom. Bad naduh mynta ka sngi phin ym khaprip shuh ki khmat la phi thiah ne la phi shong. Ka dorbar hangta ka la wai, bad baroh khoit ki la leit phai sha ki ïing ki ïing da ka don kaba sngewsih. Bad dei naduh kata ka por haduh mynta mynne, ki dohkha kim ju khaprip shuh ki khmat, la ki ïeng, la ki ïaid, la ki shong ne ki thiah ruh. Kumta ki ïaisah ki bym khaprip shuh ki khmat jong ki. Kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut. Paralok, khublei shi hajar nguh.